Chairman ke Confederation of Social Organization of Meghalaya Komso ubak Robert John Kharjarin ulakam baka sorkar ru kadon keju ketong kum ka Komso hakabai day berkajing don kam ban tela kam me kajingwan rung kibriu banabar hendrai kerang panpor ban penwandor benia ban tensat dagi kendon baklan habakran cikilat pathai kubor hadin kajing kendu yu menteri rangba ukonrat ke sangma menta kasngi ka khatpra trik nailur haying sa jong u ba Robert John ulai thu bakum kajingkren u menteri rangba long baka sorkar ru ka sngau khiai kane ke jingwan rung kerthep ki breu banabar nrai kampat la ban penbiang ki jindon kam warla kala dep yathir ka jingelang ke kabinet baladep ulai thuru ba u menteri rang ba ula pen sngau ki nongelam ka komso baka sorkar kandang hab ban yakren shu khambnia sakumba arsin aa ha ka kabinet shwa bakan rai sendon hendrei ha ka ju kopor ulai thu baka komso kan yaj bet chakmat ki jinge khi bala pen bana khammen shwa namar baka jing ai por ya ka sorkar kala kut berkajing yaki dan kut tang lada ke sorkar kan menteri kamno ikajing dawa kata ban tensat daki kendon an ka ILP ha ka MRSSA lane ban wanra da ka ILP ka komso kelapan benai ikajing yaki da kwa sange ya hasurok borok kikali nadu ka prabaje menmit ka arpotrek adu ka anru baje step ka arpoi terek ban penbore ka sorkar ban penlong kam ikajing dawa jongka la dot ka jing phak tin na liang jong CM but ki katuk ani ki cabinet minister ya ba udon kamban kliu jumut udon kamban ya kandu ini halor ka neka mat jing dawa ka jongi bat kata ka dika nilai permit system laga celahi pro oi ti tasngi le kandu u ngila don ya ka jinga kliu jumut ti kumbangi thu phi haki wi jinga kandu na kalian government du kapan pau yang ni bat ka ong hiru ba kidon ha ka same page bat ni kabumut ba kidon ni khaju asan perkhat bat ki menjur hiru ba gitu ki lightly ki kandon jong ka ILP kata kalong ban nom sha shu yo buru banabar ban wan sha ka jala khlem da punching bit la ne khlem da register ka balai la da ajing bit ru idi ban tip tikana wan le yu unsa kan usngi but ka balai kalong bala da open kenya gini kandon di ban pen sistem ti ya kini ki lai tili ki kendon ki badon ha ka section R halu ka section riu jong ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act la ne ka ILP kumbang yetep na khaliang government ru ki pen pau ba ki menjur kita ki lai tili kendon ki ai hi ya ka jing na khaliang jong CM ki pen pau hi ba ki menjur kini ki lai tili ki kendon ban tensat ha ka MRSSA nomor beli hab ban tensat ha ka MRSSA nomor ini thu phi nomor ba khani ke MRSSA kala di lupa ka an ke baladon ti ladakan mi sakawai pat ka an yada inflok lani ka anya yadari kan penkelumar ya ka jing pentrikam ya ka an na kadang yong ba ka di ban don me ha ka ju nomor ka wei ka jing thumu hi kalong ban yada ya ka je mru na ka jing ru reflect mandari ti ki pen pau hi ba ki don ha ka simpe chandri ki pen pau hiru ba ha ka las cabinet kala don ka jing keren ka ba selem ti Henry nomor bakam semladon ka konsensus kabinet ti kim semlala ban seal through ha ka session ke banuan da phila menjur ya kita ki jing dawa ki jongi lono pat phin pentrikam kita ti hoj ong hi sakat nosngi lani ri ong ba kumnu sakawai lani atli kabinet kinang don kam hi ban kliu jumut bat ka jingkwa jong ka jing penpau jong u CM hi kalong ba lakono kumdu kinele ban pendep kloilan kan bala ti kata di ka jing jubab ka jong u bat kumbangi le thu phi ba ka kapot bangi declare de ki agitation ki jongi la da percaya ba ngin sange ya ki agitation tang anda ka an kawan ti ki agitation ki bi ngilapan banana apho tari kan ya be chakmat bat hadin ka arpho bar kuitrik insa pen menah isu ya ki program jing ki khanang ba ka government ru kan somut i cabinet ban anda ka cabinet kala pas ya kata ka ordinance anda kila notify kata ka ordinance lani ki khot ka special assembly ka shongat kum jing start jong ka sarkar kata bat tan anda kata ka ordinance lani kata ka an lani ka bill kalami nginsa sange ka jing ki ti ki ka jing ki la apho trik kan ya be chakmat but kata ka wala syai but hadin jo kata ngin sa pernah susu ya program jing ki na lian jo